Pihadu kane kabor jong Cristiano Ronaldo hachwa bon po sa Toronto, Canada. Banile ya ka round 32 percha ya ka Croatia wat hapdeng ka jingkiu jong ka jingsit ha Canada ka bala poi hadu laibusan hadu sopheusi hakato katne ki benta ha Canada hanre kata kamsiam lakhang lat ya ki hajar bat pheu hajar ngut ki fan pani paiba saki surok jong ka Toronto tang banyo i ya Cristiano Ronaldo da kilama protokol da ki jersey bat ka jing perta da ka kerting jong Ronaldo ki paiba kila pempau ya ka jingi bat ka jing kersan jong ki bun kila ap da ki kenta ha ka jing sit ka bajur hanre kimsiam ladu mensim namar tang ka jing yo i ya Cristiano Ronaldo kalong ka jikmen ka bakrau haki kene ka jing jai ka pan isai bawat hadu menta Cristiano Ronaldo utang long uwe na ki rangi lekai ki badon ka bor kring paiba ka bakrau tam ha ka perthai ka jing sit kala ban khanglat ya bun ki ek henre kamla ban pendu ya ka jing i jong ki fan ya Cristiano Ronaldo basa aru jajar ke jing skeu ko jong pi hapo comment box hadu pi kuan em baka Portugal kan job ya ka Croatia pakan poe sa ka round of 16.